Ha kine ki sngi phi la i ka la don ka jingpynkup burom da kito kiba la ïoh ïa ka mining lease ban tih dewïong, ban pyndon burom ïa u Chief Minister namar ba u ong ba la dep ban plie biang ïa ka kam tih dewïong. O ko phi ki paidbah kiba ju trei dewïong, la plie mo kata ka kam tih dewïong ha Meghalaya? La plie shisha? Ne tang saw ngut kiba ïoh ïa kata ka mining lease kaba ki la ïoh na ka sorkar India, ym dei ba ki ïoh na ka jylla Meghalaya. Hangne ngi i ba la pynskhem kein mynta mano ba long trai ki marpoh khyndew ha ka jylla ka jong ngi. Namar kata ka daw ngi la duh suki pa suki ïa ka hok longtrai. Balei ka sorkar jylla kam lah ban ai hi lane kam lah ban wanrah da ka regulation? Namar ka jingkhang ïa u dewïong kam dei ka jingkhang ban tih, ka dei tang ka jingkhang ban ym tih pathar. Kaba mut ba dei ban tih noh da ka rukom tih kaba ïada ïa ka mariang, ka rukom tih kaban ym pynsniew ïa ki wah, ka rukom tih kaban ym pynsniew ïa ki lum bad ïa ka mariang ka jong ngi. Kam mut ba ong ba dei ban khang noh bad nangne shakhmat hap pan bor beit na ka sorkar India. Katno snem ngi la im da ka kam tih dewïong, kumno ngin pdiang ba kane ka sorkar MDA 1 bad MDA 2 ka la lah ban plie ïa kata ka jingtih dewïong? Mut saw ngut, saw ngut la plie. Shaei kita kiwei pat ki hajar kiba trei kam dewïong? O ki paidbah, ngi kwah namar kata ka daw ba kum ka party, lada ki paidbah ki ai lad ïa ngi ba ngin ïoh ban synshar ïa kane ka ri. Wat mynta kane ba ngi leit kylleng kylleng ngi ong lada ki paidbah ki ai lad ïa ngi ba ngin don ha ka sorkar, ngim pat lah ban ong ba ngin synshar namar ba tang ban pynïeng candidate baroh ngim lah te mo. Ngi dang lah dang 18 ngut ban ong ba ngin synshar, te la long ba shu kop palat. Te ba ngi ong lada ngi ïoh lad, lada u paidbah u ai lad ïa ngi ba ngin don ha ka bor sorkar, kaba mut lada ngi jop tang 14 ne 15 ngut, ngin don beit ha ka sorkar. Ba lada ngi don ha ka sorkar, ngin leh shibun kine ki mat kiba ngi la kular lyngba kata ka manifesto ka jong ngi. Shi katto katne kynta ka la don ka jingpyrshang ban thaw sorkar hapoh ka jingïalam jong ka seng UDP. Hynrei tang katto katne kynta ngi i ba ka dei tang ka drama lyngkot jong kita ki seng riewlum. Nga i lut ïa ka jinglong ha kato ka sngi. Bad katba dang ap ïa kita ki MLA HSPDP ki ong hana ba leit dih sha. Ngi ngi ïoh sha ha ïing, ki ki leit dih sha sha dukan. Te nga ong ha, te ngi ap hangne te shibit la leit pynsmai man ha te. Wa tang kumta shipang ong kim wan shuh kita kiba leit dih sha. Tang katto katne kynta la pyntip ïa nga ba ka la eh imat ba ngin lah ban ïoh ïa ka sorkar ba ïalam da ka seng riewlum. Ngan mut ngin jin la ïoh ïa ka liang pyrshah kaba khlaiñ. Namar 11 ngut ka UDP ka don, ngi ngi don saw, la long 15, sa kine kiwei ki party, ani ngi la ïoh shisha ïa ka liang pyrshah kaba khlaiñ. Wa kita ruh khlem ap ba la leit kiwei leit lang noh. Kaba suk mo. Ba la leit kita ïa leit lang noh. Balei ym don kam sih hapoh ka liang pyrshah ba ngin ïakhih na bynta u paidbah? Ym don sih ki mat ba ngin ïakren pyrshah ïa ka sorkar lyngba ka liang pyrshah? Kine ki dei ki dak ki shin kiba ki dei namar kata ka daw ngi ong ba kita ki seng kiba synshar, ki seng saiñ pyrthei ha ka jylla jong ngi ki la fail khamtam ki seng riewlum. Bad dei namar kata ka daw ngi la seng ïa kane ka seng bad kumba ngi la kular ïa u paidbah. Ha kato ka por ba ngi ïakren ban thaw ïa kata ka sorkar synrop ban ïalam da ka seng UDP, o ngi ong halor kine ki kyndon, 15 tylli ki kyndon ngi la ai. Namar kita ki dei ki mat kiba ngi la kular ïa u paidbah. Te lada ngi don ha ka sorkar donkam ban pynurlong ïa kita ki mat. Bad kawei na kita ka dei ka jingpynbit pynbiang biang ïa ka reservation policy, ka jingpeit jingkhmih biang ïa ka reservation policy, ban wanrah ka policy kaba shong hok hapdeng ar tylli kine ki jaitbynriew. O ki don mo ki seng kiba la jop 11 ngut. Ki ong ngi jop tang 11 te ngin leh aïu kein? Ngam tip lada kita ki seng kiba jop 11, lada kin jop tang saw ngut kin ong kumno. 11 ruh ki ong phi pynjop ïa ngi tang 11 te ngin leh aïu? Hynrei ngi ngi jop saw ngut, ngi khlem ong phi pynjop tang saw ïa kaei kaba ngi dei ban kren. Namar da jop tang saw ruh ym don ba lah ban khang ïa ngi ban kren hapoh ka ïing dorbar. Ngi kren. Ngi kren. Ki seng riewlum ki la shah kren jem daw ha kine ki snem kiba bun, ha kine ki seng na Ri Thor. Aïu ki nongïalam jong ka Congress ki ju ong na ka por sha ka por? Aïu ki nongïalam jong ka BJP? Aïu ki nongïalam jong ka NPP? Ki ong phi ïa kren sha kine ki seng riewlum kiba kut noh tang ha Khanapara. O, ki la shah kren jem daw. Mynta lei te nga sngew ki la byrngem ban pynïaid noh da ka kjat tang dep 13 tarik. Te ngam tip shuh kaei kaban jia. Ngam tip shuh kaei kaban jia. Hynrei nga ong the Voice of the People Party kam dei ka seng kaban kut noh tang ha Khanapara. Bad kumba ka long mynta, la tip ïa ka Voice of the People Party shaduh sha South India bad baroh ka ri India ki tip ïa ka Voice of the People Party. Ngi la rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ngim ong phi pynjop ïa ngi tang saw, ngin leh aïu, hynrei ngi ong ngi pyrthen beit. Bad u paidbah u peit i kumba ngi ruh sngew ba don 40 ngut pynban hapoh assembly. Namar balei? Ka mynsiem jong ngi ka beit. Bad kata ka long ban pyndep ïa kaei ba ngi la khlei ha u paidbah. Ïa ki khun samla ngi la nang shah knieh noh wat ïa ki kam. Ki nonghikai skul kiba la hikai da ki snem ki snem. Wan ka aiñ thymmai kaba ong phi hap ban pass shuwa ïa kata ka MTET, lada ym pass duh kam. Bun la duh kam. Te kata kam dei ka policy pynduh kam. Shano kin leit? Jaka ba kin wanrah ïa ka policy pynïoh kam, ki wanrah ïa ki policy pynduh kam. Pynduh kam tih dewïong, pynduh bom dieng, pynduh kam hikai. Tang da ki jingpynduh suda. O ki paidbah, namar kata lada kam wan ka jingkylla, ba lada u paidbah um sngewthuh, nga ong ïa phi, kam don jingmut ba ngin ïa khñium hadien ka election. Ngi ngim kwah ba lada ngi dei ka seng kaba ngin shu mih tang por election. Dei namar kata ka daw ngi mih mynta ban leit kylleng kylleng. Bad phi la i kylleng kylleng mynta, ki paidbah ki mih, ki tuid sha ki jingïalang ka jong ngi. Ngi wan pynrung dkhot ha ka 28 tarik. Hangne hapoh Mawkyrwat ka dap katei ka ïing shnong. Shongshit ka Mawkyrwat bad kita ki nongpynïasoh sha ka Voice of the People Party. O nga sngew ban ainguh ïa U Blei.